tanya herringbone double crochet pin snai u chain jong pi haka size kwa pidon kam dala dep ban sedang ya kalain babut chain artli chim uk sai jong pi I ini artli I tu balai pe haka yang gabasau mar une u balai ude u jaka song jong une u chain r batu chain r ulong kum u bunang kong te pe ha u basau pe tang na kabak bam pada pishna chain watchna than ubatai margin jar pu bahap su ne te pinchim uk sai jong pi ha u double crochet pishim ksai pinch pelai kini ki artli ha u herringbone double crochet pinchim yo nok sai ubana khmat penlai chwa tang no tu u banang kong te pinchim ksai pin pelai chwa tu we shim ksai sepelai na kitu baron artli hang tu pin yo kumne shim ksai biang pe ha ka ying ka babun do ne ubana khmat pelai chwa tu we shim ksai pelai chwa we shim ksai pelai tu artli une ude u herringbone double crochet u kham stang ban ya u tu u double crochet be ubangi jule borobor tang bala da pithan scarf pithan jankup lada phim kwa ban snai ki design ki babun rukom phila ban punon kam tang da kane kala itnat ban sedang e kalain babut chain lai lada phi phim itnat ya ka jing jerong than une phila ban su chain r kum gi chain nang ne ru kalong ter phi chain lai ru wan kum ju hi tambo kham he ni gap ni balai thli no nei kham he te tu banang kong pin I pe hau ba ar sim ksai do tu banang kong biang pelai cha tu we sim ksai pelai I we sim ksai pelai ar te ku mangala ong pe de pi chain lai kham he une te ban pun but biang pin chu sim ksai psu kini ki ying ki babut tan sha kum tu sim ksai pelai I we sim ksai pelai bro ar sim ksai batang kum ne ngin pun kut ha do pinda yo eka size ko pidon kam but ubakhat do pinchna hajrong jong tu chain jong kane kalain gapla dep su hang to pindala pet kumne I ba uwe uphai shane long kum ba mi khanam kum to tes dang biang kalain phila ban chain ar ne lai kat kum ka jing ibet jong phi I tu banangkong pe ha bobot sa shim ksai pelai kum to pin pelai hi arsien tambau uwe usai pikwa tutorial ke ainek sa komen hapor pat pin le tang kom ne hadu pin de yo ya ka jing jerong ka pa phimon ya kane ka jan jum phi balada pikwa ban the de kine ki crochet hook ne kine ki ksai kum kine phila ban check ha ka description jong kane ka video hapo angan sa ai phi ki link phila ban the nang to balada pisngo yo jiman to ya kine ki video jonga wat klet ban like ka video sa subscribe de cha ka channel but share artat bat ki paralok chung phi ki bakwa ban nang crochet tenda phila ya bun line kum ne pe plus tang itho pe une ula wan kum to lawan kan reng in em une wan chane u ya kum to long zigzag